Khublei ïa phi baroh kiba sngewtynnat ban sngap ha kane ka khubor sport ha kane ka channel jong nga. Batai shaphang ka Europe hapdeng ka Germany bad ka Hungary. Ka Germany ka la ïoh thep haduh ar gol ïa ka Hungary. Ïa ka ar gol jong ka Germany la thep da u Musiala ha ka minit kaba 22. Bad ïa ka gol kaba ar la thep da u Gundogan ha ka minit kaba 67. Bad ka dei ruh ka team kaba nyngkong kaba la ïoh rung ha ka 16 round. Bad ar game ka la ïalehkai mynta, hynrei ka la ïoh ban jop baroh ar game. Bad ka la ïoh thep hynñiew gol baroh ar sien ïalehkai. Bad ka dang shah thep ïa lade tang shi gol. Bad ka jingïalehkai jong ka Scotland bad ka Switzerland ka long kaba ïakhaid, ka long ba itynnad bha. Bad la ka jingïalehkai ka long shaphang ka jingïakhaid mar shi gol. Shi gol jong ka Scotland la ïoh thep hi da jingbakla jong u gol jong u player jong ka Switzerland, bad ka shi gol jong ka Switzerland la thep da u Shaqiri ha ka minit kaba 26. Bad ka Switzerland ka la ïoh ban kamai 4 point na ki ar game. Bad ka Scotland ka dang ïoh tang shi point baroh ar game.